Kembali PUA, saya akan ke Amen Faithful and True Channel. Pada mentaka sengi Bible Study Series bakat way. Dengan penting ia ka sehingga tu siapang kejing tahu jung beli. Pada mentaka sengi kadai ka sengi ke bahnyau ke bah ngin sa. Ya pet ngin sim naka lenong ke baar na kitab Genesis nong iwe haduk saw. Berkadai sipang kasengi ke bahnyau. Din pulih ya kane Genesis R iwe haduk saw. Kumta lapendep nadong syadong yaki beneng bat ka kendau. Bat ki jajing tau barok. Te ha kasengi ke bahnyau ublei ulah pendep yala ka kam ba ulale. Bat ulah syong tat ha kasengi ke bahnyau naka kam barok ba ulale. Kumta ublei ulah kerku ya kasengi ke bahnyau. Bat ulah penkentang kuat yakah. Namar ba hakata kasengi ublei ulah syong sengi no naka kam jing tau jong u barok. Kajing atu kana syapang kajing penlong yaka beneng baka kendau haba la tau yaki kalong kumne. Te kane kadika sengi ke bahnyau. Te kijing kut jong barok ki kam jong kajing tau jong ublei. Bat yaka jing tau ke pakaduk ba ublei la tau. Di kata kadai ka sengi syong tai. Ke pakaduk ba ublei la tau, ublei ula bu, ula seng kadai ka sengi syong tai. Haka Hebrew ka ketien sabat lane sabat kamut kasengi ke bahnyau. Te kasengi ke bahnyau jong katayau kadai kasengi sajan lane Saturday. Haka Hebrew keritang kane kasengi ke bayok ia ka kerteng. Naki sengi barok hendriu sengi ditang kene kasengi ke bayok ya ka kerteng da ka kerteng mo kasengi syong tai ke bangi ong benta Saturday reki pa kisengi la syong kasengi baningkong kasengi baar kasengi balai kasengi basau kasengi basan kasengi bandriu henry kasengi banyau la ong kasengi syong tai aktin Hebrew yo ya ka ketien sabat te lada kane ka Saturday lane ka sing sajan kalong ka sengi ke pakadu jong ka jing tau ke jong blei te ka kata ka sengi ke ba sedang jong ke jing tau jong blei bat ka no sien ngi syam ya kane ka ketien baong ka sengi ba nyau ha ka Genesis R iwe ru sa. Lada pipet lada pipule hakani ka lenong ar kat iwe duk sao ngin sa syam bayakan ka ketien haka sengi ke banyau la tho laisin haka jing pia ya ki kam jing tau ya ki ba ngila ban sngau thu ba ya ki sengi ki ba penlong ya ka shita yo but ba ka ni ka Saturday ni ka Sabat ni ka sing sajan bagade ka sengi ke ba kadu jong ki jing pia sengi nyau sengi ban perlong ke sita yo te ka jing sedang jong ke jing tau ke jong blei kala sedang hakaba ngingi tip menta kum ka Sunday te ka jing tau ka tu bat mai hau Chris Jesu yaka en sa sedang ba en sa pli ha ka sengi ke ba thamai jong ka sengi syong tai ka sengi jing tau ke ba thamai hau Jesu Chris ka dei ka sengi ke ba thamai jong ka sengi syong tai ka dei ka sengi syong tai ke ba thamai ke ba dei ka sengi utrai yakiba
ya kani kasngi gede kasngi ke beningkong ha ka jing thau ke barim wa kasngi jing thau ke barim gede kasngi jong ke jing thau ke bathamai ha kane ke jing thau ke bathamai ke badai da ukris Jisu pakane kasngi ke beningkong bat kasngi jing thau bathamai baning jong ke jing thau ha ukris Jisu kedai kasngi syong thai ke bathamai kedai kasngi utrai nangta kumno yakani ke kam jing thau jong ublei kala penlong ya ubriu ba ban dei ban sim ba ublei udei ukenrat halor jong kaperte ubriu untrei henriu singi kumba ublei ulatrei haki henriu singi jong ka kam jing thau jong u padu ubriu un syong thai haka singi ke bah nyau kumba ublei ulai syong thai haka singi ke bah nyau na ka kam jing thau jong u tu belai padu ublei ulat kerku ya ka singi ke bah nyau ke jing adai hapdeng ka sabat jong ka jutang barim bat ka jutang bathamai ka singi utrai jong ka jutang bathamai ban sutu susu ispangkani ban tip susu ispangkani klaban syam na ka Catechism of the Catholic Church ka nomor lais pak sapusau hadu lais pak sapu kendai ublei ulapen kentang ya ka singi syong thai bakan long ke bakut ka singi ka jinglong ka wei hapedeng ublei bat ubriu bat kum ka jing kular jong ki jingker ku bom cukut ki ba la dei banwan lengba ka kam jing pen im jong uji sukris bat ka singi syong thai ke batmai ha ka singi ke bapra ka singi hadin ka singi ke bah nyau ke ba enam long tang sipor henrei kata ka singi kan long junom ka Catechism of Catholic Church nomor lais pasuk kundai ke ong ka singi ke bapra henrei nakapanta jongi ka singi ke bathamai kalawan kasngi jong ke jing mipat jong ukris kasngi ke bah nyau ke dei ke jing pendep ya ke jing thau ke baningkong kasngi ke bah pra kasdang ya ke jing thau bathamai kumta ka kam jong ke jing thau ka kut ha ka kam ke bah kam krau jong ke jing siuspa ya ubriu ke jing thau ke baningkong ka syam ya ke jing mut jong ka bat ya ka keliar jong ke jing thau ke bathamai hau kris ubalong ubakrau ka buram ke batam lut ya kata ka jong ke jing thau ke bathamai ong kani ka Catechism of the Catholic Church nomor laispa sapukundai Dik ekaba ni depan tip. Ya kaba u Jisu ulaong syapang kasih kebah nyau. Kasih kebah nyau dan ka sabat gospel ku Markus long ar tukot ar punyau. Tu ini apa je kini? Gospel ku Markus. Ini apa kan pelit na kani ka ketin ke jong blay Gospel ku Markus ar punyau. Gospel Markus ar punyau. Yang pulai nam tajong pi baru Jisu lapan buat. Ya ka sabat labu na ka banta ubriu. Om ya ubriu na ka banta ka sabat. Ya ka sabat labu na ka banta ubriu. Om ya ubriu na ka banta
ka sabat. Nang ta bai ya ka bangi syamru ha ka ba jisu ula dumak ya ki parisi long ba u petang chu wong ba kumta ukun ubril ulong kenrat wat ya ka sabat ru. Te ka sabat kalong ka sngi kepala tau na kapanta ubril ba un sange na ki jing trei ki jong u bat ba un rung ha ka jing song thai halane ka jing jo thai jong u blei ha kata ka jing yalong ka wei ka jing a slok lang bat u blei ka dei ka jing tau ya ubril ha ka dur bara ka jing a srim bat u blei bat ya ka jing khot ya ubril sya ka jing along ka wei bat u blei ka ba pen ya klat ya u na ki wei pat ki jat jing tau ba u blei ura tau ha ka jing pen urlong ya ka covenant ya ka jutang ha ulum Sinai u blei u penlong ya ka jing rake ya ka sabat bat ya ka kendon jong ka jutang jong ka jing kongo ya ki sipo hukum. Ngin siam ikini la ngi pule ha ka kitab Exodus long ka arpau khat pradu sipo bat kitab Deuteronomy long san khat ardu khat san. Ha ka jing hukum jo blai ban rakhe ya ka sabat u blai ula penken mau ya ka kam jong ka jing thau ki jong u do da ka bawong na ba ha kin riu sngi u yawe ula thau ya ki bineng ya ka khendau ba ya ka duriau bat ya baro kine ki bala kentup ha kine bat henrei ha ka sngi ka ba nyau ula shong thai bat dei na ka ne ka dau u yawe ula kerkui ya ka sngi sabat bat ula pen kentang yaka Exodus arpo hadway blay ula shong thai hakasni ke panyo bat ula penlong yaka kasni ke pakut ke kentang bat hakasni ke panyo jong ya ka jing thau jong u kane kelalong ka dak ka shin jong ka jing maya ya ka ba la kular hau kun benriu lengba ka kam jing pelat im jong u Jesu Kris bat ya ka jing kular jong ka jing jathaj bom jukut ha ka jing im jong ka Trinity bakhuitam. God's rest on the seventh day of creation becomes a metaphor for the mystery promised mankind through the saving work of Jesus Christ and the promise of eternal rest in the life of the most holy Trinity. Di kumne ngi haba ngi menta ngi dang ya kre ledeng ya duryap ya ka jinto naka kitab Genesis rengi wanra si wanra ya ujisu hangne namar ujisu udai ujing pura jong ka kam jing thau jong ublei udai ma uba penpura bat ken mau ha Yohanes no longkat kendai kot laipo la pendep yaki eki baro. It is finished. Nangta kumno ngin batai yakani ke jing tu jong ka jing thau ke jong ublei kat kum ka jing pule la dingi pule kum ba la tho yakane ka jing tu sepang ke jing thau baro yakine ki jing thau bu blei lo thau la penlong ha ki hnriu sngi na ka we ke janmit jong ka sngi shwa sha ka step jong ka sngi ke babut ka balang Katolik kam don kam ban nget ya kini ki jing don jong hnriu sngi jong ke jing thau lemne ka balang ka persya ya ke jinget jong ke jing don ya kane ka bala tho ha ka kitab Genesis nong ka banikong bat ka baar
Kidan buon ki theories jong kajing tau. There are several different theories of creation. Ba ki nong thok ki ba lakre daki nong daki ru start Kristan. But kini ki don la kajong kajing sim pa kajing skau thu. Kini ki start Bible jong ki Kristan. Kapaning kong literal interpretation. Kemudian ban batai tik kumpa la thong tu singi benikong kumta si ba ar la le kumta si balai la thau kumta si basau la thau kita si basan la thau ku yakine si ban riu la thau yakine kine kita kata jengmut jong literal interpretation. Tapi kini ke teori ba yaka pertei la thau ha ki riu singi. But yakiba ki neki riu singi ki dei ba hakasisngi kamut kadon arpusau kenta. But kini kidei ya kita kiba ki ken boleh la tau kumne ya kapertei kamariang burok kawai pada ki jing im ha ki hendriu sngi kababut kawai hadin kawai. Keba hang tu la tho ba la penyaper da kita ki pramit bat ka step. Kat kum kani ka jing pet pat kani jing perkan. Ublay ula tau ya ka pertei ke mariang pada borok ki jing im mulung mala ha ka sispa sau pu sau kenta. Kat kum ka jing tho baladon ha kitab Genesis nong ka baningkong. Kani di ka wei kerkom pet ya kani kitab Genesis. Nang ta sa ka wei pat day or age theory. The day age theory would ba kena kasngi would ka thau ya jing long karta let's say jong ka perthei kane kay menjur bat ya ki jing jia ya ki bala thok kan mau ha ka Genesis long ka ba ni kong ba ki long ki ba buat kawai hadin kawai lajar kata kane kar kom perkhat kar kom pej ka neruka sim ya katu ke baong mene ba hakai sisingidon arpo sau kenta. But da kumne ki ken ya ka jingjrong jong kasngi. Jong ki sngi bala tau ublei. Kasngi bin kong ar ter kenta. Terkum kan ni ka theory day age theory ublei syam la tau ya ka pertei ke mariang but ya ki jing im ki jing tau ba im baro ha kita ki hendriu sngi ki badon arpu sau kenta ha ki sisngi hendrei ha ki hendriu sngi jong ki rata lene jong ki juk ki bom syam la ong tikina. But in 6 sequential ages of unspecified though finite duration. Kemudian kidon hendriu sengi ne hendriu pateng but yakane omsyam latikena. Te man la kawai na kini kisngi ki pen ya katakai geological age covering millions of years. Kemudian kata ke jingong hendriu sengi kalau bandai hakisi sengi kumang isiam haka ngiken mau ong kumta kemudian ngiken mau ya ke sam kandai po but tiba arjong Petrus mal long lai kot pra baka sisngi hau blei kolong si hajar snem but si hajar snem si sengi kolong kaju hau blei di kini badon ni ke day age theory yang kumta let's say kalong ndriu million snem kata kan ndriu sengi kini ki perkhat kumta tenrei kani kai jing perkhat nakapenta kini ki jing perkhat kita ki geologist ki msyam lala ban wat ban shem ba yak
taki sakhi ki sabut di satar jong ki ba kata kan kam jing thau jung belai ka de shisha thik ndrusngi na ta ka balai sa ka wepat ki ang gap theory kane ki ba perkat hakane ka rukom kilong ki nget yakane bakadon kata ka evolution mut ka sedang nakaway ka kedan sa ka wepat but kadon ka gap kadon ka jing yaklat kadon ka jing klat hapedeng ka jing ja hapedeng jongka lenong iway but iway but ar kinget badon kata tikiba ya penroy lene pa yakren yakane ka teori ki kedau ba let's say kata ka jing hapno jong usaitan na beneng se ka perthei kala wanra ya kata ka jing kulmar mo ikabala jia hapedeng kane Genesis iway but iway ar mo ngin pule ngatrai ngan pule de kata jong pi ba da ka basu ong kumtal esingis ko kulmar mo sing kulmar pech Genesis iway ko ong kumne hakapa meningkong ublay lo tawi ka beneng ber ka kendau nang tangi siam ayu tukar pa arkong kumno ka kendau kalalong ka paklem dur pat ka suda bat ka jingdum kala tap klub ya ka dur yau ba ti ka kendau kalalong ka paklem dur bat ka suda bat ka jingdum kala tap ti kini ki perkat kumno ya kata ki perkat pa de namar ka jing hap no jong setan na beneng ki perkat kumta ba sadon kan ni jing kulmar ma tu jing jia hap deng hang tu ulah thau ya ka beneng ba khendau ba don jing kulmar don jing dum te kini ki perkat ba ka de kumta but de kan ni sa sedang biang kan hadin kan ni jing kulmar kemut sedon biang ka jing sedang kini ki perkat kumta tu sa ka wipat kar kom patai yang symbolist interpretation ngan biang symbolist nak tin symbolist interpretation kini pada kiong baman kawe kasngi si jing tau kiri tang kadak kasin jong ka jing shisha jong ka jing long mensip kidon ki kirstan ki pamandai bat kidon kini ki rustad jong kanyam ju kilayu iba kini ki ndrusngi jong ka jing tau kilong ki dak kisin jong ki por paper ha ka history jong ka jing pen im ngorang apareng some ancient Christian and Jewish scholars saw the 6 days of creation as symbols of the different periods of salvation history nang tadon sa ka way kane de ka pesan the framework hypothesis mut kadon ka jinglong jong kane ka jing tau mo framework ngilak ban nujor ya ka shenrong mo ya ka shenrong laring sim ka yeng mut shenrong jong ki yeng pa don ka dur ka dadon tang shenrong ti kane ya kane la wanra da way u start bible u bakerteng u Meredith G. Klein but une u wanra ba kisngi kibadon ha Genesis ki supunlong tang kadur hakaba ya ki kam jing ka kam jong ka beneng hakaba la thau ya ki jing thau la penlong ya kata kat kum ki phang lene ki point ban ya kaba kalong ke jing thau barenti ka kasi benikong kasi bar si balai si basau terter kene kerkom perkat bat kerkom pej ki don ya kene ba ka dur kaba hakaba ublei ula pendep ya ka kam ko jing thau jong u hakin rusngi bat ula syong thai hakasngi ke ba nyau kam dei kaba la thmu ban pen pau ba kalong renti kumala ong mene banikong ba ar balai
lene ya ka jing jlan jong ka por jong ka jing thao henry kini ki ong kene kalong ban kam ya ya kata ka jing kut ya ka por jong ka jing kut ha ka kam jong ka jing thao an eschatological theology of creation nangta kapan riu mythical view pakade tangka jing thu puriskam baro kani ke jing thu sepang ke jing thao kade tangka puriskam kini ki ong but kini kim don jing jia ke pasisha haka history ti kani ke jing thu haka bible kade ke ba la shu shem la shu thao da ki hebrew ban batai ya ka pertei jongki bat ya ka history ke ba ningkong tik kumbalong ya ki nong tho nong ri Egypt ya kajing ya ka puriskam ya thu jongki sepang kajing thao bat ka balang katolik pat kam priang ya ka neker kom perkhat perdain te kidang don syusyu sakiwi pat ki nong per ki riu perkhat ki pa perkhat sepang akan neker kom perkhat ke neka framework hypothesis ki ba lese ngila ban nangwat ni bun sin ni pet ya ka neka jing thau ka badon ha ka kitab Genesis kum ka jing yai ha ki henrius ngi ka we ka sngi hadin ka we pat but henry om don dak we pat ka kompet ya kene ka kam jing thau jung blei but ba kita kidon haki ar sunduk lene ar benta laisngi plus laisngi ti ke ei ke bala thau haka ha tu ka benta banikong haki sngi laisngi ke banikong ublei ula thau ya ka jing shai ban pen klat nak jing tum nang tak si baar ublei ula pen ya klat ya ki ki badon ha khendau na kita ki badon ha sun beneng nang tak balai ka rengkau ka lapau bad la pen ya klat ya ka bat na kata ka jaka rengkau badon ki jin thau tikini ki dong kilong ki lai sngi jong ki jing thau nang ta ki ba ngila ban ong kum ne ha ka sngi ki ban kong la thau ya ka por ha ka sngi ki baar la thau ya ka jing ya klat ha ka sngi la ne ka hau ha ka sngi ba lai la thau jing bat ya kini ya ki ba ublei la bishar par ulai i ba kalong ka ba ha ka ne ka ro kompet ya ka ne ka kam jing thau ba ha ki laisngi ke benikong blei la thau ya ka por created time space and life but sakwe pat ka banta ka ba ar jong ki laisngi blei ula pendap ya ki laisngi ke benikong da kata ka ba ban endon ke jing sensyar te kumne te haki benta ingdan artli ki senduk ipet lene artli ar benta kebanikong ke jing thau ya kita ki jeli ba kawe Genesis iwe lai du san jing thau ya kapor kita kapor ke jing thau bo blei upen ya klat ya ke jing chai na ke jing dum te kinong sensar ya ke jing chai par ke jing dum kedai kasngi ubnai ki klur bat ki met beneng lan ki planet ibangi syam ha Genesis iwe kat sau du kat kendai nang ta ka baar kedan baar la thau ya ka space la tu ya ka hau la long space ka hau ya ka sun beneng bat ki ki duriau bat mano pesen syar ya ka beneng bat ki duriau hang ta ha ka sun beneng dan mano dan ki sim
Haduria don mana don gidok ha. Nang ta harengkau tau hak kesngi kepalai boleh ulah tau ya ka jing im. Te don karengkau padon ki jing tau ba im ki jing tung ki jing tep mo ki ki ba im. Te mono person syari kini de ki merat ki mereng bat ubriu. Te kumne don arteli de lie plus lie. Te kene kerkom perkat kompet ya kene ka kamjing tau jung blay la tip ya kene kum kataka framework hypothesis but la ya kene la develop the way u biblical scholar bekerteng u Meredith Klein ngila ong mene haneng tekawi pat kar kompet ha kene ka kamjing tau ko jung blay kadai kene ka jing penlong ya kene ki arbenta jong lai la lai ba ki kelalong ki ba don kam nakabenta ki kam ki jing le jing kam bat ki jing im nang ta kabenta ka sunduk benikong la bonong unfilled resource or empty space nang tas ka wipat filled useful reservoir ti kumta te benikong kedon haine the cosmos of light and darkness. Mo ka jing don jong ka jing sai pat ka jing dum. Ti don ki ai ha ka wei pat ka ne la pendap ya ka jing sai jong ka sngi ubnai ki klur kumta. Nang ta ka sun beneng pat ka Ti ya kita don mul ong mene ki sim. Bat ki dok ha. Nang ta harengkau badon ka jing im jong ki jing tung gidon ki kimrat kimreng padon harengkau bat don ru ubriu ti hatul lada ubriu unget ha kani ka tik kumbatho the literal 6-day creation period kam lada nget kumta nem nget ru kam day ka point of discussion the issue is Rek ekaba you don kam banyak page banyak perkat seni kalong. Hato pinget bo ublay ulong unong tau yakini kijin tau barok. Kata kaba kamlong kongsan. Banyak kaba ya keren cipang kasing bani kong kasing ba ars kasing balai bat kumta terter. Rek ekaba ngi page akane ka kam jing tau jong ublay. Lahato ngi nget ne ba ublay uday ma unong tau. Jong ke kam jing tau jong kini jing tau ikini ke berkhoi. Do you believe that God is the author of creation? We ula banget. Alright. Ya kini ki tik kini nyau rius ngi jong jing tau ble ula tau. Lene ya keba kumpa ula Darwin ula keren Jepang kata ka evolution. Hakanor korkom ba ula keren mau. Haka senem kat kandai spa nyau upopius ba sipo la page halor kane ka issue ke ba ula ong ba ya ka eken ki Catholic ki dei ban nget sapang kane ka jing tau ka jung blay hakawe ka city sharai ke ba kerteng pascendi dominici Gregis kane kadulir ya kane kadulir la tho penbut biang seda upop pius pakat ar ha usnem kat san spa kat kandai spa sanpo ha kawe ka dulir ka siti sarai ke bakerteng humani generis kini ki artli ki dulir jong kapalang ki yarap yangi ban batai ba ki Catholic ki depan nget kumno syapang ka history jong ke jing tau bahkan long kat kum ke jing hikai jong kapalang di ke kapalang ke hikai di la tho da kini ki atli ki dulir ba ngi kim ki Catholic kumno ngin nget kumno ngin tip kumno ngin priang syapang kani ka kam jing tau jong blay hakin rius ngi pat syong thai hakas ngi ba nyau manaka benta ki Catholic
ki badang struggle sapang kata ka evolution. Ka magisterium jong kebalang Katolik. Kalawan ra buon ki dulir ban yalam lenti yangi ba kumno ki Katolik ki Kristan Katolik ki depan nget sapang ka kam jing tau ke jong blei. Bat lengba jong kini ngiyok yakine. Ba ya ke jing tau dau blei ya ki ek barok kadai ha ke jing sedang jong kijuk. Nang takabaar ke jing tau pekerpang ya ubriu. Kadai ya kaba ublei ula ai ha ubriu. Ya ka mensem ya ke jing mensem ka bom yap. The creation of man who was endowed by God immediately with an immortal soul. Immortal soul. Nang takapalay, kajing tau ya ubriu, we ubriu, u Adam. Nakaba barok kibriu kila mi pateng. Bad uba la penka ya kibriu hadin jong u haka pop tenrai, ka pop kepenikong. The creation of a single individual Adam from whom all men have descended and who transmitted original sin. Kemudian pengingat blai ulah tahu briu kerteng Adam. Padai nanu Adam ba ngilayok pateng ya ka pop tenrai. Nang tak kapasau kajing tau ya ka kentei na ushindrang. The formation of woman from man. Nang takapasan kajing along ka way jong kijaj penriu barok. Marba laong hanwe ka poin pasawong tau ya ubriu pat kabriu. Badai nang ne sami kiwe pat kibriu. Kemudian ngidon tang kawai kaying kesem. The unity of the human family. Nentapan riu. La kene-kene syapang ka ketu kejing suk kejing kemen kepa kini ki kemi ki kepa banikong jengi kiladon. Hakataka ong ngiong hapareng in a state of justice and grace. Kidon haka hok bat hakijing ai kejong ublei. Hakataka por the original happiness kidon. Kini ki kemi ki kepa banikong jengi. Nang takabanyau the divine command given to man by God to prove his obedience. Pat dia kataka hukum play bala ai hau breu dau play ban pentikna la ubreu ulang bakong ne. Nang takapapra bat kejing penkeng kejing ringkang ya kataka hukum ha kejing pensoi lane da kejing pensoi jong syaitan hakadur jong ubseng. Nang pakandai kajing hap jong ki niki kmi ki pa kipanikong ki jongi na kata ka primitive innocence. Kata kapa idon kam ban tip ban nget ban priang. Nang ta kapa sipau nang ta kajing kular ya unong suspa uban sawan. Kini kidei kipa lengba jong kini ki jihi kai jong kabalang kipa ngiyok. Lengba jong ki dulir baper. Kipa batai hangi syapang kani ka khana jong ke jing tau jong blei yaki aka barok. Kumbang ngalaong ba ngikum ki Kristan ngidei ban pule ya ka Bible with the mind of the church. Balai seong kumta nomor ba ujisu haki apostol ula batai sani berbatai baha. Ya kata jing ong jung asa wadi dan haki gospel ujisu ong tang hapi wang ini ketin tang hapi la batai yakini layatu yakini. Te kamut tang kapalang Katolik.
Kapadon ya kene jing hiar pateng jing ai jing patai. Reki wei bansu pulehi. Wat ki Katolik ru laki pule marwe. Klam jing Arab nakaliang jong kapalang. Kim lak bansu tu dalile dalade. Ding haban yo jing yarab. Te. Menengil ong arteli gidulir pas Cendi Dominici Gregis no Popius ba sipo nanta Humani Generis Popius ba khatar nanta ka Lumen Gentium ke balami naka dorbar ba Vatikan ba ar but ngila aruban page kedon sakwe ka kot niam jing hikai pa ngi ong ha paring the Catechism of the Catholic Church ngan ong yakini ki number lapi ko aban buat te suppose ki video ka nomor ars pa nyo pu kendai ars pa kendai pun riu hadu ars pa kendai pu pra lais pa sa pulai lais pa san pusan hadu lais pa san pu pra lais pa andru pu kendai hadu lais pa nyo pulai lais pa nyo pu sau hadu lais pa nyo pu kendai lais pa kendai po hadu kendai pusan lais pa kendai pu nyo sau spa sipo bat khatway bat nyo spa andru pun riu tiba pin sutu ya kene ya kabang idang sudap ong pilaban pule susu ya kine no pule susu kine kenang ba pin syai baha no pin syai baha te nangta apa imantang idang sudap keren ru isapang kata evolution te keneka dak bu no ya kine siliang te kai ka dau ba ka jing thop khoi but kane ka jing hikai pateng lani tradition what is the reason scripture and tradition gives for the creation of the world te kai ka jing patai bat ka jing adai ka jing ai jong ka jing thop khoi but ka tradition ka ai yangi Scripture and tradition have always taught the fundamental truth that the world was made for the glory of God. But kani kajin to ba kuj but kani kajin hikai pateng hiar pateng na ki nong hikai na ki papalang sa ki pait rungej kani barbor kala hikai ya kajing sisya ka kongsan ka pedeng du ka tenrai du ba ya ka pertai la thau na ka banta ka burom jong blei ban pin i ya ka jing bha ka jong u bat ban ya thu ya ka jing i ka jong u ka catechism jong ka Catholic Church ka la tho kun mau kum ne Scripture and tradition never cease to teach and celebrate this fundamental truth ke kata ka ju thap khoi bat ka hikai hier pateng kam ju sange ban hikai bat ban yai pen menta ya kane ka jing sisya bat tendrai ke kata the world was made for the glory of God ya ka pertei la thau na ka benta ka buram ka jong blei u Saint Bonaventure ula batai ba ublei ula thau ya barok ki om ban nang pen krau ya ka burom jong u Henry ban pin i ya ka mdei ban nang pen kiu nang pen roi ya ka jing krau jong blei Henry ban pin i ya ka jing krau ka jong u ya ka burom ka jong u bat ban ya thu ya ka ta ka jing krau jong u na ba ublei don da ka wei pat ka dau ban thau ban ya ka ne ka jing i ka jong u bat ka jing pha jong u ki jing thau ki lau one long haba ushabi jong ka jing i ula pli ya ka kti ka jong ong biang ya ki jing thau ki lau one urlong haba ushabi jong ka jing i ula pli ya ki kti lene ya ka kti jong u hakane ka jing sim mi lene jing sot ya kane la bala tho hakane ka Catechism of the Catholic Church la sim na ka we ka dulir jong ka Vatikan dorbar Vatikan ka Banikong ka kerteng jong ka dulir kalong Dei Filius
une uwei ublei uba shisha uba haka jing bha jong uhi bat haka bor badon bor barok jong ula omdei nakabenta ban nang nang penroy nang penkiu ya kene ke jinglong blessedness lene beatitude jong lemne ba nang unang penjanai dak bagi perkat ba dak ba utha bu lek ni kam unang long penjanai ndai kumta henrei na ka benta pen pau ya kene ga jing janai maru blei ulong janai unang kaman lek ya ka ek banang kham janai susu blei ulong janai lupa ulong ba upai janai pro accidenter tu la thawi kene in order to manifest this perfection through the benefits which he bestows on creatures. Berkene ke jing janai ke jung ba un ai ya kataru ha ki jing thau ki jung dakaba ai ya kene ka absolute freedom of counsel how briu. Ban ai ke jing light lut how briu. Ba un perkat hi ban syambut hi ha kene ke jing light lut ba blei la ai but nadu basdang jung kipor ula thau yak aka nakapam syam ladan. He made out of nothing. From the beginning of time, God made out of nothing both orders of creatures, the spiritual and the corporeal. Nakapam dan ni ublei ula thau ya arjat kijing thau bakan jaman sim, but kijing thau badan met. Gini siam haka Dei Filius, but Catechism of the Catholic Church arspak khandai pulai. Tha kitab jong kijing start la thokan mau ba ublei ula thau ya ka perthei jongi la pentap ya ka da kijing bha. The creatures of the world have health in them. In them is no fatal poison, and Hades has no power over the world, for uprightness is immortal. An siu pulih kan ni. Kitab jing start iwei khatsau. Kitab jing start iwei khatsau. Let me read. Kitab jing start iwei khatsau. Okay. Iwei khatsau. Okay, kaya per kasih kinet kaya per ta ampere ta ampere kaya per. Di ka buram ke jong blai ka kentup ha kene ke jing pen pau bat ke jing pen mi jong ya kene ke jing bha ka jong na ka banta da ka ba ula thau ya ka perthei du blai ula thau ya ke bar khoi sin pat om ban nang pendroi pen kiu ya ka buram ke jong henrei ke bang iran kaman ken mau henrei ula thau ban pen ya ka jing bha jong bat ban pen le ban ya thu ban pen pau ya ka jing jong God created all things not to increase his glory, but to show his goodness and to communicate his love. Di nomor ba umdan kana ko pat ka daw ba un thau light na ka jing ka jong ba ka jing pha jong Thomas Aquinas bu ko yula tha creatures came into existence when the key of love opened his hand ila ong mene nang ta kumtu ngin sa ya peteng biang sa kawai pat te kene ka jing thau ya ka perthei par ka jing kut ha kasngi ka ba nyo nang ta ha ka next class ngin sa pen kut no ya kane ka benta jong ka jing thau ting mata kasngi ngin pen kut no tang hang ni ngin sa ya peteng biang mata ayat 10 khandai minit ngin om peteng slam namar ba ngin sa tight ikene ka amen faithful and true channel tingin sa kedu biang sa ka we pat ka por te sesngap ya kane ka video next video
patsa le ya kabron kam dari Faithful and True Channel dari Pak Marcel Mertong ngin saya kendu pat para pi kita jusap ya kan ke channel junga pi lakban kersan ya kan ke channel dan pi like ke website ke pekerteng amen faithfulandtrue.com da anda kelak play kan sami ke page basa klik ya batho support us berkini kan saya lam syaka page support us bar pi lakban kersan dan pi ai sisin ai kejing yarap arpo tingkane sanpone si spani arspa lene kono ka amount ke bapi kwa ban donate rasa klik donate lene pila ban ai jing kersan ruman ke benai kat kum ke jing sengola jong pi lari arpo tingkane sanpone tingkane si spa tingkane arspa ni kono ka amount ke bapi kwa ban ya kersan lem yangi sa klik donate but kani kan sa yalam ya pi sya ka website ka page ke ba pinsa type ya ke email ya kerteng ya ke chat kene lama pi ka page ke ba pi la benjit ba pin kersan ke ba pi ai da ka pisa long ba jong ka GP ne jong ka ATM card jong pi ku bless you.